Na basdang jong video ngat kerparit bapinot senyang lem hau ni nomba nyau not pra san ar nyau lai san pra lani hau bang akau nomba balapen pau hak video benakman ayak pisa jong pi dak jing ye ba jinggerku ya ini ilong kami piru pinang bahaga kamai kaji bat ka jingko jingkia hakani ke video ngamla ban pen pau ya kerteng jong ilong kami bana ka tain riwar mingi ila shusen changa tangda ka shiti ine I long kami idei ibala sha yurot ya ko hok jong I ha ki badon bor tang bangim kwa ban ngam jeliu hakani ka benta henry wala kata yeng ban yakun ya ka jing bai lai kendu ha ka jing im na lor ba ukurim jong I ula khlat I hab ru ban kit kalengkor ka bakia ban ri ban sumar ya sangut ki khun ba I jong I wat laila treistom ban pendap penbiang hayeng asem henry idang duna ka bisa na benta ban penbiang ya ki kot kisla bat ya ka bay school jong ki khun jong I ikun kan thai ban kong jong I ila shong class 10 dei na takadaw ban pen pep school ya iru isngo benut henry lada imyo ka jingerap imban si ban pen pep school no ya ikun kan thai jong ka ya mi un namar ba ikwa bandang peteng ya ka jing puli na takadaw ka kmi jong I kamban se ban pha yarap yanga ka kmi ka yam rang ba haba ka kerparit yanga kaya thu ba ka bainong balla jong ka kampat biang hadu bandayo ban thit got thit sla bat ban siu by school ka kamai jong ka kalong ka barit namar ka shulej belasngi hayeng ki para marjan nadu baklar ulok jong ka karu kamsat jong klanshu namar kalaha ban tresh tom mid basngi na bantagi khun ba I kaladan ru kapor baga sngo kumban peniap no yaladi henry kamla ban le kumta namar ka palat yalaki khun hakapor mit kamyo tia yodem namar ka sosen yalaki khun ban pen pep school no yaki ka sngo kumba shukha ben yaki shani slapratai kala persang ban wan yaka jingarap shani shatai henry bapli kamyo yaklenti kibun satang ki bakan ben bathat yaka bapli namar labun karam kasha bakampat la ban siu syaki dukan marbam bakal ashimram bat syaki parlok baka panram hakapor baki khun jaka ki pangishtom dei na takadaw ka kerpat rit yapi bapi na senyang lem kat bapi la isen utrahi uban kerkhu kerdo yapi bapi nang roi nang par bapi nang bahaga kamai kaji bat bapi nang syat nyaklan kublai shibun kublai yapi barok